ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Block Mission Coordinator BMC ka Samagra Shiksha Abhiyan ha Umling Block Resource Center UPP Yadav ulapan maap dekatien bat kumju ru leng bakajing tho syakawai kalong keme kabatrai ha office BMC SSA Umling Block kabadan hanong po riboy ka te kajing pan maap UPP Yadav ya kate kalong keme kade hadian bagi noyalam jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Riboy kibakan thop ubah Shanlang Dingdo General Secretary berubah Gabriel Sun Education Secretary ke FKJGP Riboy ki lalet ban kendu markhmat yaute BMC bat hakajing keren kita gino yalam ke FKJGP kila dawa na PP Yadav ba udai ban panma mardor na kate kalong keme kata kalong ling bak ketien bat ke shithi panma brukumjo ha kabakut UPP Yadav ulah ban pendam midade bat ulah kongu ya kepala dawa dah kita kena helam ke FKJGP. Ha bakaran cikilap thai kubor. Ubak Shanlang Dingdo uloong bah kacingkran jongki bat UPP Yadav. Kila yo ban keran halor sibun kimat. Bat kata kalong naduk kajing ujor kaba kila yo na kinong tre. Hapo ketika office bat kumjuk ru halor kajing ujor kaba kila yo bau teu BMC uju sim pisa na kinong penya iki skol haba ki kwa ban yo ya kinu ikam penroy hapo ke skol. Kaba kentup naduk ki kam pentap kelas ki jakalet shabar lembat kiwe ki jingdan kam haki skul. Wan tengin nak lengasang pani kendo ya BMC yang depan apa. Kadai na kadau na laslam ladon ke ba komplain yang ini apa kalian jang kini staff ki ba trehnya. Kajeng komplain naki kalong ba une BRC ba ne pon apa badai jong ka umling blog. Sibun long ula pensusi kini staff da ka ba utritan yaki da bun ki habun kiliang but ladon ru hadu ba laingut ki staff ki badi kenthai da ka jing kren jung u da ka jing tim jing mai jung u kala penlong ya i ba hadu ba isla suyam bai but yong ba hadu ba da lek saying ru da wan trei bang ru lating kala ban yune u BRC ba BMC ba trehnya. Dan kadang-kadang nak yang jadi kesang ban yo ekene ka jingsha ila ewan nang ne ban kendu ya BRC ro bat kemju ngala kendu kini staff le long meeting nadu meneng ila ya tai la ya thir bah pangka e ga ba ja syang ne bat hadin bagi la ya thir ngila ya tai sani bah ngilap bakane bar khoi kamdai ba maki kichu wan complaint singi henre ka dei ka jingsha hi omdai ba tang ta ki laingut ki staff ki bayam ki ba la sha haras ha une u BRC Andre kila yulang dabar khot ki staff ki wetreng ne kila long nang kaju kasur ba kila batai ba lele sha ba den kanai lai kendu do ini BRC kila kelib ni anu bat mo uru ula pediang ya kata ka jingle tu da ka ba kila pa soi ro yo ya ka kaneka apologies letter ta bat hadin ngiyo ru ka jingtip ba une BRC hang ne terwaru syaki school ka badai page hapo ka umling blog berkomju ru nadu mswa ko misting blog open bid yaki da ka ba un ai ki scheme ki toilet additional room na po ki school but quick way ba ban ai ki ka scheme henrei ban habai pisa pat yo mun ban siu pisa ka kalalong ba ka scheme kala ya lang ba jong uni hap siu pisa yu unang ne bat sayo kata ka scheme haki school kibri school haki school ta hangi kesang sulongo ba kumno kata ka scheme kibri jung school hap su sa ha une u BRC khamta manta kan ka school kan ka education apa ka megalia jungi kala hiar bah hakini snam bat nalor ba education kala da hiar lupa bat kan ka jing sim pisa kadang kalong penban kadang penhiar isu ya ka poli putih yang ne apa ka Megalia jungi. Dalang ba kajing don jong kini ki judge BRC mo kan sa penlong ka jingdu mensim ya ki school ban kantre kam bahar subu ada menta kan detang san 4000 ka ban chna toilet hapsiu no angne khatsan 4000 te gamut kan no hin dang tre shoot amta
kaskol kan no kan biang su kaskol nalar ba labun hakine ki jaka subun ahne pori boy lai ki skul ki bom biang sta la kamtam ki skul woman he dang bun ki ban hab wiper bun bahab ban sna kad kum dang dei ban ai bha ban ban seluruh ki skul ba kin sna bahai ki bayok skim na kanika department hendrai da ka basim kan ka pisa ka penolong penban ka ba long ka ba kelong banyon ban yaki skul bat penduk simru yaki dah ka juga pur na kaliang dungi la perkhat ba une usim kini pisa punya cai hato punya sya da ka ba unai bang skul pun pai bang skul dala ada na punya cai kan penukam cai te kan la pen ilpa ba kadon ka sedin ka ba une ba mersi biar si lale na du miswa da hadin ba ngila ya song ngila ya ayuhan na kaliang bat diction secretary ru ba Gabriel te la ngila ya rai ba ya une biar si hang ne nalor ba udah khar wala sha transfer na po garo na kini kiju iki kamba ule hadin udah sha transfer spot jirang de kini kiju iki kamba bah ule na jirang transfer po msning te ham msning le ka de ka kawe ka ba ulane ati ula kham slam bat ngaru ngatip bah po msning ba kini kiju iki kam ule ba wan nang por kiju iki kamud une kat sebalik kaju iki ka kalong nomor kala de hi la ubriu hi ba ulong ni ulong kaju hi te nasno kum kini jaj briu kum de ken benda na pori phai try ki briu jungir ken don try bai la ban try kan kam kum BRC hang ne te ki briu banda bar kan chuan chunyon ki briu jungir na kalang seng ro don ken ka jing sngo bakin chu ki pha hang de pha kum BRC de pha kum gunda ken yo ba un chu da ukhot yaki de ki staff ru da ba uyang ne ka chong chu lep kum ban sho ba ki staff daki senrang ru teteng kidang ring sim so kan thai lai kan no kidang dum sim shu sada ule gunda pun panah poka office jungo but ngine kalyang kaseng la bu ro kisti bangin sa aino ya kan lang ba u SDSU hne ba ya une u BRC dei ban weng no bai nang ne na po but aino daki wei pat ki bala ban tre hne bakin tre hne but ya kan ru ngin ya insa budin kadade sajrongna dade hakano kono ka jaka bingin budin ngelai budin ba une hi nang ne umde subondan ude dei ban weng na ban in ai kopiro sabaro ki male jong ribhoi ba ya une u BRC umde subondan ribhoi ai mudon si ai mele hanrei umde subondan ne po ribhoi kumba ka jinglong jong une u BRC ai du bersi ba BRC ba biang hande po ribhoi jingi tang kata hi na kalyang sang but shen hinga sa ya yeli kendu ya kibadai meli kendu but ya kan ne gajing dawa jingi ba ni ongru ya ki badai ba pe sejrong ba kidai ban simkhai kan ne khnang ban lai kanu ka jingja ba hadin ka ba susi khamtam ya kini staff lane ya ki badai jong school lane yo se kaseng kan simpan da ba sinjan